Na thuai unong thọ parlok ba i to mentangin ya phai bat sasha ki thuai jung ki khana Shisin ladan uwe ukna samla ubadang yaya lenti rengkat bala ukpa bar ukpa jung ulong bala kamtumen laduna kabor yo sing bar kabor yo i hakikman namar ka jingno arsut ka jinglong temen ka jong u deha ka wei ka janmen kat bakine baro arngut kidang ya lejing kat badang yaya ya lenti hangta ukpa ula keli yala ukun kun kasim ayu kun katai ka bano halor jung uding laong ukpa ukun ha kata kapor ujuba kadai kat kho pi papa ukpa uklam yo sengo bha namar kichkor ki baladuna ki jong u ula keli biang kasim ayu kun ukun ha kata kapor ula jubab biang kat kho ate ukpa ula phai kitin biang ha ka jing bom yo sengo laong ha ukun hangta daga jing bitar ulaang kad kho te keli ya keju si keju thaj penban haka bnia haka bom yo sngo kataru kwa keli domnang badom yo sngo snap jar nai keli banga thaj ban juba ukpa hangta ulayo i yala jong ukun balo kiu bitar bar ula kiu jingdom haka sur ka bajam jai ulaang ngam yo sngo te khon kumta ngayai keli biang ya keju Ong ukun hangta lada om yo sngo te bha nai keli nga thaj ban juba ong ukun yala ukpa hak ta kapor ukpa u ong yala ukun pidang ken ma ukun ye ki por ki balalai baro kun piken ma men ba pidang red ma phi spa sin ye ka ju ka jingkeli pikeli henry shi sen ru ngam pat syam labitar ye phi nga jubab ye phi daga jing e Bat man hakaba pikeli ngam jubab hiru ban jubam ya ka weiru ka jingli ga jongpi Henry minta ngakeli ya pi tang laisin haba ngam yo sngau haga jinglong temen ga jonga pila de bitar shla hadukanne pila da pen i ga jing bitar berka jingdom yanga ukpa sngau hama kon yanga lada ga jingli ga jonga kapen bitar ya pi hangta ukon ujau umat berop ya ki kinten ki jong ukpa wala ki long ki kinten ki balengkan Henry ki lakta ya ka do not ki jong ukun te parlok kane ka long ka khana ka balengkot Henry nga ngait ru ba pinyo sibun ki jing sneng na kane ka khana bat mentang akwa ban yu i ya ka jing sneng leng ba ka comments ka jong pi haka ba pin comments harum da ka ba kadaw ya ka jing sneng jong kane ka khana ukpa balau ukun ka ai ka ba pidon pen pau ye ka jing sneng ba ka jing sngo ka jong pi